Hakatayo balala ke jela Meghalaya ke ladu ono ya weu krau perkat urang ba khasi na kani karilom khasi jantia. Urang ba ulan no senyang shibon omtang ban penyat ya ke balang kristan hagitan nong kendong. Nriwat hakatho katar kumjo. Benta gejan miet UPCN malam syapi ya ka khana lengkot sepang gejing em ba gejing ya lenti jong ni urang ba. Kam tam halor senyang ubulan no kerhai syagitan nong kendong bat hakatho katar kumjo. Weu ni urang ba ini ia pi bapendek mihi ya kan ka khana. Kani gede kakon hakabala tho ya kecing im ba kecing ya lenti jong pastor Yarrington Karkongor ubala khlat no nagani ka perthai haka arphawai tarik menta unaitung arhajar arphaw bat kani kakon kabala ai kerteng banga im kalong ba phala la tho hi shapang kecing im la jong da unni hi upastor ya kabala shon hakasnem arhajar khandai kacing tho hi upastor Yarrington Karkongor yakani kakon halo kacing im la jong ni kaba hakaktian nang wei ki ong autobiography galapan suk shibun yaki khun hadin kacing klat banya sam yaka khana shapang jong u shaka perthai lengba kani kakon ngin puli bat ya thu ru shapi ki paralog shapang kacing im bat kacing ya lenti jong ni urang ba da kabasot tang ni ki katto kat ni ki benta bakam kongsan e lakha yo pastor Yarrington Karkongor hakashitarik ubnai lebher kasnem siajar khandas pa lai phon riu hakashnong nongkrem hakahima khairim ndau lakhna karta ulas dang ya kajing police school hanong krem hi bat hakarta ka bakhatwei ulale school minstem bat ablang shalom hakapor minsi bat hakarta ka bakhat aisnem ula betang ya kajing puli haka school sngi bat pendem hado class 3 haka school shnong hakasnem syajar khandas pa san phawei nado ka class 4 hado ka class 5 ula betang ya kajing puli school sahan national dorbar me school shillong kat ba ya ka class 6 hado class 7 ula betang hamaukar christian high school Hendrai hakasnem syajar khandas pa san phawsaw tang siteng snem jongka class 7 ula hab ban pep school no na marbo ukpa omla shu ban kershan bat ringgat bat arngut kehmen kenthe kila hab ban trailing khano dai hakasnem syajar khandas pa san phawsan bo pastor Yarrington Karkongor ula kot jingmut ban let school biang bat ula betang biang ya kejing police school da ka school mate hamaukar christian ringkat kejing arab dau em read bat ula pas ka matrik hakasnem syajar khandas pa ndriu phawei ya kejing puli ki basha loru ula betang da ka balet class min mate namar utrei hakapor mensi kata ya ka PUC ula pas ka snem syajar khandas pa ndriu phawar na ka B Barwa College Guwahati University bat ya ka BA ula pas na Shillong College Guwahati University hakasnem syajar khandas pa ndriu phaw ndriu hakisnem menba udang puli college ula trai mensi hakakadan pion hakatanat sorkar nadu ubnai leber syajar khandas pa san phopra ula yo ekakam typist hakatanat district agriculture hendrai tang hadian saubnai ula let traino haka Assam Khadi and Village Industries Shillong hadu ubnai risau kasnem syajar khandas pa ndriu phawar bat hadian kani ulayok kam hakakadan LDA ha Assam Civil Secretariat bat trei hadu kasnem syajar khandas pa ndriu phaw khandai hadian kani upastor Yarrington Karkongor ulai no ekakam sorkar namar kecing angnut banlet puli theology bat hakani hi kasnem syajar khandas pa ndriu phaw khandai ulalet puli yeka theology BD ha United Theological College Bangalore bat ula pendap hakasnem syajar khandas pa hinyo phawei bat ula yo ekakadan Doctor of Divinity naka Synod of Serampur hakasnem arhajar san haba phai shakaching im hakalong ying longsem khandet shapang uni urang ba upastor Yarrington Karkongor ulaya poikha badikong darkos nongklau bala pendap ekajing kentiu kurim haka arpon riu tarik ubanaram pang kasnam syajar khandas pa inyo phawsaw haka balang Presbyterian sado
bat hakisnem ki bahadin utrai nong bu nong tau ulakir ku yaki dakisan ngut ki khon bakentom ya uwei ukon shenrang bat kisau ngut ki khon kan thai Hendrei hakasnem siajar kandas pa prapon riu iwei na ki khon kan thai ilaklat no Ladangi pule kandiat syapang kejengyak lenti upastor Yarrington Karkongor ngin syam bakom usyakri jong kebalang Presbyterian lathong ya u kum upastor bapura hakajing seng khasi jantia Presbyterian Synod kebalalong hagabalang Presbyterian Mausan Ram hakasnem syajar kandas ba nyoposan kum upastor uni urang ba ujukam e bat sultanan bantrai hakithan nong kendong Hakasnem syajar kandas pa inyo po hadu syajar kandas pa inyo po saw, bat nadu syajar kandas pa inyo po nriyo, hadu syajar kandas pa prapo ulatray hamalem lat lingkot sub-district. Ula kami teng ya kebalang Presbyterian mau kriya, nadu kasnem syajar kandas pa inyo po san, hadu syajar kandas pa prapo nriyo, ya ke lum Shillong district, bat lum Dingyay district, nadu kasnem syajar kandas pa inyo po san, hadu syajar kandas pa prapo Ula kami ru ya ke Khat Arblang district, nadu kasnem syajar kandas pa prapo pra, hadu hajar pra. Bat ula long ru kum finance secretary, bat chairman jong ke Khat Arblang district. Arsen ulalong ku moderator jong ke Shillong Riwar Sapngi Presbytery, bat jong ke Shillong Riwar Shathe Presbytery, ku secretary jong ke KJP Synod nadu kasnem syaja kandas pa prapo, hadu syaja kandas pa prapo kum executive secretary ke KJP Synod nadu kasnem syaja kandas pa kandai posau, hadu syaja kandas pa kandai po nyu. Bat kum moderator bakat doe jong ke KJP Synod syuaban pihak ke KJP Synod mingi bat KJP Synod sapngi hakasnem hajar bat ula syong tan nakakam pastor naka KJP Synod mingi hakasnem hajar pra pi gitu kitan kumoong ba katan Khat Arblang kumot nado nang nena lat waken na pomlum sadu jengking doki dan tangkat sautli ki balang ngis ngau tu hiba ki babon ki long kimpat dan balang haris nang ladang ong arp nyau tuli ki school ngila song tu ki school mendai tang haris nang ki dan balang wat haris nang ki bom dan kristan ro ki dan ki school bat kajing ej ka bai pastorio kam dai tang na ki kristan kam dai tang na ki khon jang ka balang bat ka wei ka long kajing ej jang ka than barang ka wei pengan cuai nuksa habai don haga district Khat Arblang kadun ke school hanang tungor ke dega right lengkhan Presbyterian Secondary School kam dei baseng na balang kadai baseng na garang bat kinong hilap nyang ka kimpat long kristan henrei ba kiyo i pastor kiyo i kadan ngejingkremen bat ki i ba kathan kan ya chaprang namar kata iyo ya kajing i ko garpang ban penolongnya kata karai lengkan bakin IT syak balang kata school baladai pastor in long unong hilam jong kata school ihab mencimti kum presiden managing committee jong kata school bat illustration tom hadu kata-kata bat ke school kaya syaprang kadang das 6 baga school kadang haga top 75 wat haga board junge kayam bos pastor IT mat dan mensip pada pangong umta katrangnya song tu baga jing i wa iyo kam dei tang mai khon jang balang ki wre umpat dan kristan ki wan banwat ya ka jing ya rap jungi kumongi ide nong sumar haga taga liang ro iyo ya ka jing i bat kum pastor jang balang kuba IT pihadu ki jing pang ni stom jungi idang ile ban be ka jing seng wat ndai song thai bat kata bara kapenlong na Mario i ba ya kajing i jong yuri kham tam e U pastor Yarrington Karkongor ulalong teng ru
executive member jongka National Council of Churches of India naduk kasnem syajar kandas pa nyopopra haduk syajar kandas pa prabhoar bat naduk kasnem syajar kandas pa kandai posau haduk syajar kandas pa kandai ponyo bat kumudukot jongka governing body jongka John Roberts Theological College naduk kasnem syajar kandas pa kandai posau syaneng haduk kasnem arajar sau Nangta kum member managing committee jongke KJP Hospital Shillong naduk kasnem syajar kandas pa prapolai haduk arhajar kandai bat jongke KJP Hospital Jowai naduk syajar kandas pa kandai posau haduk syajar kandas pa kandai ponyo bat kum member jongke Council of Christian of Medical College Vellore naduk kasnem syajar kandas pa kandai posau haduk syajar kandas pa kandai ponyo Nalor ki bala kedau haswa ulalong tengru udukon jong ki babun ki kenhun bat u president jong ki kenhun penyat school Nalor kakam syakri balang u pastor Yarrington Kharkongor ulasen yang ru shibun hakatho katar hakabalang bat kumju syaka emlang salang dah kabatho ya bun telikikon ki biadai bat kajing syakri blai kumju kijing kentu ken pham ya ka emlang salang halor kamaryang bat kajing pennek pensa yala kajong kariti dustur. Hadu ba unda klatno upastor Yarrington Kharkongor ulatho bat pinmi arpo pratali ki kot baro. Bakentum yaki arpon riu tali ki balatho akaktin khasi bat artali hakaktin English. Nangta laitali ki article hakaktin English bat arpo kondai tali hakaktin khasi. Bat ulalong ru u editor jongka Pateng Kristan, Lempung Kristan, bat utukon jongka Khasi Author Society. Kibiadai bat ka history kajing im kari bagajaj benriu hi baro away ti nakaban khnang bangila ban su thu kham shai ngala shu pe ing ni kajing tho ka jong i ban ngala shu klop ye ki hakatu kan ni ki benta ka ba ningkong ka bangi shem ya ka ba i pastor yaring ilano senyang hakikot ka jong i kalong ka baningkong ka bangi shem kalong ba i tho sipang ka Christian theology lani ka bang yong ka Christian philosophy kani ka diga benta ka banangkong ka bang kwa ai ka ban kren bat ka dan bun putli ki kot ka baila tho sipang ni ka benta nrei ka bakham kong san ka diga we ka ki artli ki kitab ka banangkong men bai dang don ha ka jing puli dang yele bi penmi ni ka kot ka bang lap pendep bat hang di phila ban yo i ya usmbai jong ka ta ka san perkhat niam ka jong i ka bangila ban ong ka indigenous theology lani ka theology ka bami napo nang nehi kamdai ka bangi yo pateng na rinong wei bat hang tu ya thu ya kata ka jingya dei jong ka niam ten rai bat ka niam kristan bat ipen iru ba ka niam kristan ka wan kum ka jing pencanai lani ka jing pendap ya kata ka jingya kristan ka jing i ka ba ar ka biadai ba ka phang ka dei ka wei pat ka kot ka ba i tho ka ktien pareng ka ba i ong the preparation for the gospel in traditional belief kaba i hayan ka kot padi batai bakumno ka ga jingai ka bangi la don lupa kini kimlong persya ya ka jingai kristan rei persyang ka ban batai ba kini ka jingai ka ba ubleu la ai ha ga jaj ben riu nyau trep nyau skum kini ka long lupa kum ki ai ka bla pen kre nam ta ka jingwan ka nyau kris pada bakawan kan rem kristan ka wan hai pastor yaring yu i bakani ka dei ka fulfillment tadi ka jing pendam ya kata ka balakmi lenti lupa ka jubab ya kata ka balakmi lupa ha kata ka jinget ka jong long shua tinolor kini kidan ki wei pat ki kot ka bi tho la ka long ka bi dei bi kai shong tenrai ni ki wei pat ki kot ki bi dei bat ka bible ni kini ki benta ki ba kongsan ka benta ka ba ara ba nga persyang ban classify ki kot ka jong i kadon ka benta ka bi dei bat ka jing tho history bat ka jing tho history Kajing tho history hala ka jong ka ktien lani ka banagula history but ka biadai ba ka phang puli ing isyam bela tho ki artli ki kon history ka history jong balang laban but ka ba kham kongsan bat ka badang shumi sian
Kadai ke history jong balang Presbyterian hari kasih Jaintia. Kabami husnem siajar praspa kabanadu kabakobar ya period nadu kat praspa sapuway hadu hajar lai. Kamut ka complete history ke bedai ke history jong balang. Pi kani kabangi ong ke history jong balang. Kadai ka kabenta kabakongsan haka history jong ri bagajat benri ko jongi. Pat kamtam magini kisngi haka badon ke interest hagi babun ki university hari India wat sabaru but what hapo nihuru kidon ki research scholar ki batho ya ki MPhil ki PhD thesis ko jongki tangga bayadai bagi history jong balang dan ke history of Christianity ti pinsyam ba kini ki jingtho bi pastoring itho ke baila pensyong nongrim haki dulir ki ba tenrai ki primary source nganget ki long ki jingker khu ki ba kraw la ka long ya ki khun jong balang ban tip shu ila ka jong ke history but kumju ru yaki research scholars tekmur ila contribute ru isya kata ka bangi ong ka vernacular history ka jingtho ya ka history haka ketien la jong nangta ki don shu pat ki kot ki ba i pastoring itho na ibi kta lo ki phang baro jong ka jing embryo ba ka society tinga syam ki don pat ki kot ka ba itho phang ka khasi moral ethics Pat kani kadi ka badong ngasyem kadi ka bakong santam ka jing im ka jing gari baga jai benriu. Ban pensngeu ban kersi ban pensngu thu biang. Siapang ka benta jong ka akor bat kuburom ka jing im ka jing ka jai benriu. Badai halo kata ka nongrim bai pastor ipenmi yang ni ka kuat ka baong ka jing im tip briu tip lay. Ka benta ka banangkong bat ka benta ka baar. Pada bai tho ini ka kuat idon yang ni ka jing sngu thu ya ka benta jong ka akor bat kuburom haga jing im ga jongi kum gi khun kasi I ong gi ki kentien haga juk menta ki brieu ki kren ya ka bor ka borom bat ka spa ki perkhat bakata ka long ka jing im henry haki long shua man shua ka akor bat ka borom ka long ka nong kenti jung brieu shimet ka bada pun dakha bada pensa ka long ka hok ka jing shisha bat ka jing im ki long shua man shua jongi ki nyau kor hado kata-kata ya ki bri ki badon buram badon akor bat kani ketika bentaru bai pastor ipen I hado kano isngokhian tagari bagajat benriu bat kumju ka jing sutu ka jongi ka bai don ya ka benta jo ka kor bat ka buram haga jing im ka jongi kum gajat benriu haga jing im jongi kum gajat benriu kasih benar ki kot ki jong I ki lolong ka jing ya rap ka bakrau ya ki nong puli apo ka khasi department hanehu bat khamtam kito ki scholar ki bapule haga kerdan MPhil bat haga kerdan PhD ki babun kini ki jingtho ki jong I ki kot ki jong I ki lalong bor ki reference ki mdei ki textbook kan rei ki long ki reference na kabenta kini kinong puli haka department bat ki scholar ki research scholar te haka takaliang ka long ka jing mentoy ka bakraw senyang wasna bah jongi pastor na kabenta kini ki kerdan ki bakham saneng haka jing puli jongi Lengba ki katu kani tili ki kot ki balatho do pastor Yarrington Kharkongor ulayo ru ya kanam kumunong tho ubatbet hakaliang katho katar khasi ba ulayo ru shibun ki khusnam bat ki jing pen kup buram kentup ya ka khusnam State Literary Award for Khasi Literature bala ai da ka sorka Meghalaya hagasnem arhajar bat ka Third Dorbari People's Parliament Meghalaya Award hagasnem arhajar khatar Pastor Yarrington Kharkongor nalor ku musyakri jong kabalang Kristan bat ku munong thokot udairu ubala bananam bha hakaliang ban sumar nongpang da ki dawai ken ban
Ringa syam bai pastor. Haga juga puat ilong unong syarai juga balang. Haga juga puat ilong kubu doktor. Nama balik nga orang yang kata ngakan mau ya ke jingja. Haga puat kabangan ang kam tuan dia senam menshua. Idon iwe naki long kemi kena ngalaban ong. Iyo akawe ke jing sitom. Kawe ke jing sitom ke jong iya dian balakai kon lung ibaning kong. Kadang ke jing ketak ya ka klik ke jong i. Ti hadir nang ta ilawat ke jing arab naki doktor. Ke badan hapo ong ni hapo shlong. Nrei kam chamla stia ban ai kata ke jing arab ya i. Bat ka ladan sidu ke jing kren kulmar. Lakta ka klik. Dan na pedeng jong kita kilong kemi ke badan saudong hang ta po snong jong i. Iong kumne iong balai pim let ban try no hai pastor ya ring namar ma i ngaso i kham ila te ban le yakini ban long kum nong ai dawai nong pen kem te itai khana samla shisha ila le bat ndala le shisha hakata ka sngi mi pastor iktai i bat kalong ba phala bangi i ba ka don ka jingkot jong i lakot par mdan chu kata ka jingking kli mdan chu ka jingkran kulmar ngasyami pastor ilong iba start ba wat akaliang jong kanika akaliang ka baydai ba ka jingkot jingkia te ka don ru gi por gi kep ki ju tho mo ki nikilong kemi ke ba julat se ki jing sang snot kitang shu i pastor ki la kamen ga mesim ga jong i namar ki ong nong pen kia odon hajan mnele idon i pastor te kata ka di ka way ka phang ka banga syam na ka banta khamta mi kilong kemi Hakapor be idang pat kum senior executive secretary hang tepo ke GP sinat mak ba menchua te ka ba ile kalong namar ipai di briu besumar briu te ka men step ila kedang step ila bu kapor ben sumar briu tang hadu shpo biji te isumar ki briu ki bapang ki bistam nang tu ila kre ila le chapo office menteri ki kam hapo office hapo sinat don pajan biet isa syong isa pendep iki jing tho jong i imju plut kai kapor kumta ipia kapor jong i te ende ila syong than naka ila skut kata ka kam kum senior executive secretary te i le hi kum ju hi te ndal dep sumar briu ka kam sumar briu ka long bet tang men stamp dan mensengi ila syong ila tho proses sengi ila ban syong ban tho ka kamera jong i bat ngir ngim jul penwet ngim jul let hi ban pen tho di i syong hang tu i tho Hadin ke jingya nanti leng bagi prapau sau tuli kisnem haka arpo wei tarik menta unaitung ar hajar arpo ublei ula ipin ban khot no ya u syaka hima jong u haka bawla i no syadin ya baru sangut ki kun bat prangut kiksiu. Ya kamet basa jong pastor Yarington Karkongor la le niam khadu haka ar paulai tarik naka yeng sa jong u hanong kriem nong thama shilong bat hadin kani la ra ya kamet jong u shaka yeng mani jong kabalang presbyterian nong thama hadin kata la tep don buram no ya u ha ulum jeng tep jong kabalang Bulan yang jing jatha Pun ki weiru baja kau wei tu kin mau shanu